Hello guys, welcome back to my new video. Te nga tip ba bun na pdeng jong phi phim pat ïoh ïa uto u token, ïa une u token. Te ngam tip balei ka Free Fire ka glitch kumne. Don kiba ïoh ar tylli bad don ruh ki bym ïoh. Nga ruh nga khlem ïoh ïa une u token. Nga ïoh tang kane diamond voucher bad une u pet. Kat kiba nga i bun hi na pdeng ki paralok ki bym pat ïoh ïa une, hynrei ngam tip kin ai code da uwei ne kin sa phah hadien pat ne, ngam tip ïa kata, hynrei shu ïa shah katto katne por namar kane event kan kut haduh 2 tarik. Te lada kim ai i da uwei u code te une u code ruh un long beit haduh lashai ne kumta. Lada ki ai code da uwei pat ngan sa upload shibit janmiet kumto, lada ki ai da uwei pat code te sa ap shibit kumto. Ngam tip balei ka glitch haduh katne. Ïa kiba ïoh te ïoh ar tylli shen, don ar lai tylli. Hynrei bun pat ki bym ïoh tang iwei ruh.